Kasang HYC hajingalam usamla enlang sawian education secretary ka Newtrep Youth Council Central Executive Council mentakasni ula ujor daga FIR saka office jong Superintendent of Police East Khasi Hills District bersya ya Arnut Kibriyo ke penankam ya ka Facebook account Maskan Udin bat waipat content creator melatip keteng kumu mumu na golagat merapani Assam jom ka Newtrep Youth Council sampai daga janmit gilawan bandu ya ka FIR SP office dan liur ban submit khmat di SP moi beri discussion so direction agbede bat ki artli ki video ki bala sakrang start ki dansan di social media agbede ki wei ki argot ki content creator ki bere nang kina po kajala Assam wei kerteng Muskan Udin bat agbede nang sosnong jong ka Pojai district Assam bat wei pat kerteng mumu agbede na golahat merapani Assam ka jingwan jungi kom ka HYC banbu ka jing juar menta ka sini hakmat jung SP jung ka is kasel kalong halor ka nogrem ba atkom ka video ka bala sekrang start bat ka ba ipai bahi nangai kilai ka kila sakhi dala ki jung ki khmat ba kini ki arut ki breu kila keren kita ki kirtien ki bomla ba priang satya kom ka jat breu ba kini ki arut ki breu kila kan tho haki babun ki rukom ya ki longkeme ki jungi ki kenthai samla ki jungi ba kita ki samla ki kita ki longkeme ba ki kenthai samla jungi ki de ki kenthai ki ba na ka jat breu jungi ki kenthai ki ba dan bentah kita ki kam khaimet ya ka ba nginumla ban pedang dan lelei ba ki breu na bar ki wan ba kerenjot ya ki longkeme ya ki samla kenthai ki jungi nelor kata kini ki breu kila krenro ba ken thoru ki samla ju jat breu ba ki de kita ki nang pen kumar snong ka ba kila ong ba ka judan man kapor manuslam kata ka jing sya penyap jong kita ki non tribal hangi ko kejela ya ka ba nakaliang ju pesang yimlawan pedang ya kata ka jing ken tho ba ka jing keno ju ki bar jela ba kum ka jat breu kum ki samla ju jat breu ki samla ki bedang keti ba penyap ya kita ki mensim ba lului ani ki bomdan ya kata ka mensim ngolam para breu nakaliang kesang kila bo kini ki jung ujor khmat SP office susu ngan batairu ba kini ki breu kila kan thoru haki bubun ki rukom mentang gini ki bentah dengan pensyaru kan dan kan jing thwa kan juki kan ong ba kum ki sendrang khasima idei ki sendrang ki balakhan nai ki kimi ki jungi ba ngimdan ya kita ki pa ki bapura ki kini ki breu ki anu ki content creator ki ong ba ki kimi ki jungi ma khai ni yangi ki khun kam tep kupa yong susu kini ki barja ki ong roba ki maki kila dap banyak kya bat bungut kilong kemi khasi angni ko nak jat bende khasi jantia akaba kila kani kala penpuk nam keleng ya ki parado persam ki jungi khamtame ki samlah bat kilong kemi khasi ki jungi uni weru content creator bre umumu nak gola district akwe ne ki video viral video ulakan tho ba kitu ki kenthai ki bada ke relai area hati ko Guwahati ko bagi sakhi kadang ko ke relai area ka ladang ngambakla ka ke snong ga bakartang ka ganesh guri ki sakhi yang tu ba ka Guwahati ka ke ni relai area ganesh guri ka dei ki ki relai area ko ka jela Assam ni content kita ulai churu ba ki la keno ik samla khasi ki jungi ki kenthai samla jungi ma ba ki dei maki ki bawan ban ne ek ta bisa sangti ko relai area handai ka bala handai ki pinbu nam sni pat ki kita ki samla dan ki kenthai ki bere ka bendeu asli sten nakalian jo peseng kum kini ki jengket thok nginumla ban pedang dan lelei bat ila dawa naga SP office ban pelong ya ka jitoket ban kemar do kini bendeu nakalian peseng liyo pani kran bu SP nomor ban ka kapor kani kabdai kasin bakum ka jat bendeu ngibu ki jeng juat pasai ki barjela ki bakran jot ya kari bat ka jat bendeu ki jumi kala bonsien wala la ngambak lagi dan ki pongot ki barjela ndai tang ko jela Assam ki dan ki barjela nang thina po bes bengwa bat ki ki jela ki kran ben ya ka jat beriu ko jungi ba kan thwa lai ku jat beriu ko jungi drai habang i ba ki dan ki samla ki ba mi ban fal ki FIR ta ka FIR ko sujano yang inget skam ngila kran ka basai wa ka sopar kare ban ke mardor ban pit kena mardor ki beriu ki badan kti ban kan thwa ban kenwa ki kam pher pasai ka jat beriu ko jungi hakane kasin ka bomta ki ban sakem wala dan nakaliang jo ka police department kam sakem ni hin nakaliang kaseng ni sa simpat ki sinjam ban pit kena kini ki beriu de ban sakem semua ban kan thwa dan ka jingi ki ma jong giwi para sang balang ma mereng bang khasis kidan nyan ngi iro badang san ka dan ka jing kelmar ya ka ba ini semua berkethok ke sokar jela ma
Darang iba kadang kadang kada kejeng keluar hang ni apa kejela ka jugi ka sokar Meghalaya kalhab ban her sa asam malipan map tingi sakia kislam kamdai ka sen tengah pembuka ka sokar Meghalaya ka hab ban lipan pan map sakti sport nong ba wati kibon ki tingjana ringi pet hapo langpi ringi pet hapo mukro ringi pet hapo lapangap kibon ki para doa ki para islam ki jungi kisah thambon ka pors ka pot rega basusi kalong ba umdai ka sokar asam kebon ban pan map hang ni hapo kanong ba slong ringi iba dai ki minister ka jungi ki bahap balai miting sti ban pan map haka jaka ba maki ka sokar jela kemudian ka jingi kre ki para doa ki para islam ki nong susnon ki jela ki maki bandawa ya ka sokar asam kuan ban pan map ya kata ka jingi tham jingi bor ba ka jingi thambon joka ka pors ka por ki pa no susnon hapo ki bodar reh de susi bagi baka sokar Meghalaya maka hi hab ban lek ban pendam ban hab ban pan map wat ada ki briu jungi ki ya sha thambon ka por re tang ka kesin ka pemerintah lesi ka dan ka mo ka bolong ba yimla ban teng yim tep manu ba bodon khia ka kam thambor re ka susi kalong ba ni iro baka ndai tang ki perdo persam jungi ba sha thambor ma ni i baki local tax ki diki tourist tax association kadang ka viral video ka bala viral hadu ka akidiki si baki ki nong kamai taksi ki jui habaki sport nong ba gawati ki sha thermau ki sha pempat ki kali hendrai beli ke sokar asam keman ban panmap hani hendrai beli tang ka sokar Meghalaya habani panmap kani ki pergi ba ka sokar Meghalaya hapo ka jinglam jok sokar MDA kadai ka sokar ka basa control hanu let's say kadai ka sokar basa control remote au chief minister jong ka sokar jela te kom ka sang ni penram jo dia kani ka atiti jong ka sokar ba ka pergi ba ka sokar jela hi kamdan ni ka bor hala de hendrai ka bor terekam juga ka bor si cha joka la sha control da mandu ki de nabar ka jela